Ka book pales kawan ra shapi ya ka kod yara papura ka General Studies Paper 1 pinkeng aktiar lade na ka benda ki competitive exam kum ka MCS MPS bat ki way ki allied services kat kum ka syllabus but to my tam jong ke MPSC araja R4R phila ban yo ïaka na kidukan kod paro ha shilong Confederation of Ri-Bhoi People minta kasngi kala dawa sendon na sorkar bagari ban plyat no ye ka pisa halo ka jing pentri ye ka skhim MNREGA haman la kishnong namar bon na kishnong ha ka tain Ri-Bhoi ki kendu jing badham ban pensange ye ki kam ki jam na ka daw ka jing bom dan pisa haba kren shikilat pathai khobor minta kasngi uba bandari renta thyang president ka kop Ri-Bhoi district ulaong bakum ka seng ka dam da ka jing sokia halo ka jing o jing nam jong ki babon ki no lam shnong namar ka jing sakut ka pisa na ka jing pentray ya ka skhim MNREGA nadu ka by tray by tier bat kiwi ke bakum ki shnong kilama jing ban pentelun ya ka kam penroi haka shnong uloong ru ba ka ni ka jing pensa akut jong ka sarkar ban penlat ya ka pisa kalawan ra ya ka jing do nong ka bakraw ya ki babun ki shnong Ri-Bhoi ban beteng ya ka kam bat bun ki pai ba ki bujubla ki la do kam do jam no namar kata kum ka seng kala dawan ka sarkar ba ka de ban pelai no mardor ya ka pisa balada ka sarkar jela kadang penslam kum ka seng kansa airu ya ka jing tho wat ka sarkar pedeng ba ka de ban pelai be ya ka pisa syakidor bachnong ban penkloi ya ka jing pelai ya ka pisa na ka banta ka jing mentoy jong ki pai ba ni naka Confederation of Ri-Bhoi People ka de way na gisang 3 months wa Ri-Bhoi district ni snokya halor ba ide ki jing complain ki pai ba susnong halor video kan ka jing 3 MNREGA ba mentala sisnam asnam ki ba 3 ga MNREGA ni semjinge ki dor barsnong banyo e kini ki pisa ba ki 3 menta kum ki wages ki skill ba ki semi skill nadu ki material asnam menta ni khmyo pisa te kumno ki dor barsnong kinla ban betulun ye ki kam ki shnong ki juki ni ka patur ya sarkar bakan release no ya kini ka pisa jog MNREGA sekidor barsnong namar ba kumbalong menta wat ki dor barsnong klasange terkam namta kan ka skhim MNREGA kumbalong menta hakidor barsnong ni ki jingmentoi gwengiyo kade hilang ba MNREGA ki pajba nang susnong ki yo kam man gasi rela galong hakani kador ni ki tramba snong lan ki dor barsnong ki masyu ban pentelun ya ki kam ako snong ki jukin tengi na kalang pun baseng ni terpajur ya government bukan release no mempelaj ya kini pisa na benta kini kikam ki blasa pending mereka ke bang so ban ong kini lada sarkar penslam ban release pisa dor bersnong kimla bas kila bersange no ya kini kikam ban tre ya kini MNREGA lada ki dor bersnong ki bersange no ya ki tre MNREGA lada ki jingdu nong ke bakraw ya ki shnong barok po khamtam po ka dong Ri-Bhoi ka bangi imja itrekam na MNREGA te na kalang la jungi hi ngindon sibon banten dak moy pan la na kalong ha kani kador ni haban tho wat central government ro bagade ban release be direct na central government shaki chengi dor barsnong ya kani ka pisa la na kalong ha kani kador kumbaka sarkar jela ka batslam palat ya kani ka pisa ka wan na central office te tang kita hi na kalang la junga pat ya sarkar ba kan release no ay kani ka pisa immediately